Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin baga Meghalaya State Electricity Regulatory Commission hag arpusaw trik naibing arajar arpusaw kala penmi iko hukum ban seu by light nakabenta kasnem arajar arpusan kabadai nedu kesitarik uyayong arajar arpusaw katkum gani ka hukum baro kiba pendan kam ni ka boarding hapo ka arspa unit kin hapan seu ka by light haki kendai sin seu kaban sedang nadu unok pra arajar arpusaw bat kani kan trai kam tang nakabenta ki batang light lani pendan kam ni ki boarding haying bat nakabenta ki bathang haki jaka tray ni ki karkhana hagabide bat kani bat hadin malayo ay gijing ujor ni ki patba na kalyang ka hito Shillong City kalapan pau de ka baong bagani ka hukum kalapan khia yi ginong pendon kam ni ka boarding hagi yeng ki sem bat kumta na kalyang ka seng kala dawa na ka sarkar bagade ban penjari ka section repusan jong ka Indian Electricity Act arajar line ka benta ban pensting ni ka by boarding yi ki ba pendon kam hayeng Shisho ka seng kala dawaru baka sarkar ka deban pensange no mardor ye ka hukum nakaliang ka hito kala penrem jur ye ka jing phasiu by boarding biang nadu ka sitrik ya yong arajar arpusaw but ka dawaru baka sarkar ka deban sange no sisendan ye ka jing pan ben ye ki ba but bakan perkhat biang halor ka rai nakaliang presiden jong ka hito Shillong City usamla ban pentengen lang seem le ulong baka sarkar MDA ka deban shim ye ka jingkit kle halor ka jing ban ben bat pen kia lingkor ye ki ba baru loong ru lada ka duna pisa ka deban pensange lut ye ka jing thong ye ki consultant ki bamdan jingmut ha secretariat Shusho nakaliang ka hito Shillong City mentak kasengi ka arpusan trik unai wing arajar arpusaw kala sam na kikot lingkedop hakanong ba Shillong nakabentaban pensyai siki ba halor ka jing le jong ka sarkar nakabentaban penkiwi ka bay pendon kam boarding bat bakan penhiar pat ka bay boarding jong ki karkhana ka jing mi syakmat jong ka hito daga basami ki kot lingkedop kalong ban pensngotho iki ba halor ka jing le shiliang jong ka sarkar badang yang ka seng kala mahamru balada ka sarkar kam shim khia halor kani ka jing dawa kum ka seng hi haswa ka lai photrik jong no pra arajar arpusaw kan penlong daga jing le tur se secretariat ayo kita balak kani ada parang ini ada kasimo atau abis atau kondisi kata dulu pada sabang kamu Siapa tu jeng tetap bawa kiu berlak. Kau salam berlak ya, mana ada keren, mana ada kesenya. Buka kau salam berlak. Keren kau, mana ada kesenya satu dah, masa lama. Mana ada kesenya satu dah, buka salam berlak. Chúng ta xem vậy. Baban fila ban yitu ba kani ka jingsam pamphlet jong fi ka jingsam ikini ki kot sanap jong phi kadai tang menta ka sngi na kadang ya biang na Kumbang ong mo kani kajing stang kajongi nidang stang bansa menta ka sngi te kanang ya continue hi la shai li sngi hadu bagi patba kin la shai lara gidan gi bom sungthu ki ba kelas tu la wan puan ni la wan kantai ni ngin pen shai ngin pen matai lara ki sungthu bakla ngin yai ya budien de kani hadu ba ngin dayo ka jubab na minister sebagai pet ni la ni na kanunu ka department ka ban khot ya karan yang ni